Jingpule na ki kam jong ki apostol kalanong ka baar po ar, kadukot lai po bad kalanong ka baar po lai kadukot hinriu hadu khatway. Urang ba shipay ulakwa banda kam tip tikna ya kata kaba kiju ki kenno ya u Paulus kumta enda kumla shay ulapha weng no ya ki kenjri na u Paulus bad ula hukum ya ki rang ba lingdo bad ya kador bar ban yalum. Teula shim ya u Paulus bad ula penyeng ya u hakmat jongki. Haba u Paulus ula yoi bahapdeng kata kakenhun ladon ki sadusi bad ba ki weipat kilalong ki parisi ula kren jam ha kador bar. Ko para ngalong u parisi ukun jong u parisi ngasya tian bishar hangne namar ba ngangen ha kajingmi pat ki bayap. Utang syuong ya kane ki parisi bad ki sadusi kilas dang ban ya kajya bad upait ba ula ya pait arliang. Naba ki sadusi ki ong ba ki briu kin om mi pat na kajingyap bad ba om judan angel nemensim Henry ki parisi ki ngej hakine baro lai teli. Kajingya perta kala nangjur bad ki start an ki badai na kakenhun ki parisi kila yeng ban kren pen e ngim lap jingle bam day ha une ubriu. Kala ban long ba umensim ni u angel ula kren da shisha ha u kajingya side kala long kabajur hadu kata ba urang ba shipai ula ting yo kinshu patar lingkhot lingkhai ya u Paulus. Kumta ula hukum ya kishipai bandet hiar sha uta upait ba bad ban pelai jubor ya u Paulus naki bad ban yalam ya u shapo kakon. Hagamit kababun utrai ula yeng hajan u Paulus bad ula ong yeng skem. Pilasaki yanga hangne ha Jerusalem bad pidei ban le kumju harom ru. Ktien jong utrai. Kasam khadan riu karkhod iwe hedoar san henyo barkharwe to sumar yanga Blei namar ngawanri hame ngaong melong utrai jonga ngam yo jingha light name ko try melong kjingyo kenti jonga melong ki baro pangadon bad ngadon kam me bad ya kabha jonga ngayaro ya utrai unong ai buit jonga men midru uyalam ya kado nur jonga ngayai don ya utrai hakmat jonga namar ujan ngam kuslai kumta kado nur jonga kakmen bad kasno bha bad ngasmosh ngain barobor naba men om it yanga sha kanyamra bad men om sha ba ubai jome unmat ya kajingpon men pen I hanga ya kalenti kajing im hajan jome kerhai kajing men banshong bat me kijing ngobha shi junom ka gospel katkum uyo anes bokhuit kalanong kabakhat henyo kadukhan arpho hadu arpho henriu ngam duai tang na kabenta chongki Henry na kabenta jongki toro ki banget hanga da kajing lab chongki ngadwai bakindub yalong kawai ko pa to kin yalong kawai hangi kumba melong hanga pat nga hame ba kaperthei kandup ngen badai mame ubalapha yanga ngala ai haki ya kaju kaburam kabame la ai hanga khnang bakindup yalong kawai kumba long mangi nga haki pat me hanga bakindup long janai kawai bad ba kaperthei kandup te badai mame ubalapha yanga bad ba mi yaki kumba mi yanga ko pa mela it yaki hanga parnga kwa bakin yadon ringkat patnga hangta habanga don bakindup ya kaburam jonga kabamela ai hanga naba mela yanga shwa ba anthau ya kaperthei ko pa bahok kaperthei kam ithu yame Henry nga ithu yame pad kine kitep bamela pha yanga kala pen ithu yame haki pat ngan nang pen ithu nang ba kajing I jome yanga kandon haki
bat mangaru ngandup don haki, ka gospel jong utrai.